Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. La plia ya kajan aushadhi kendra ka bahnyo hajar sanspa jongkari India ha Nigrims Shillong henen kasngi. La IT ya ka shakipat ka than shatay la mingi da umantri rangba do Narendra Modi lingba ka video conference. Ai khublei kirpang u President Ramnath Kovind ya ki kanthai ha ka International Women's Day ka balong menta kasngi. But menjor ka kanhon ki menteri ka sarkar Meghalaya ban penbha ya ka ain Meghalaya Lokayukta Act 2000 khatsao ki khubor ki babnya u menteri rangba do Narendra Modi ulakantu yu ki pat kari panthiet iki dawai dashin na ki jan aushadhi kendra ki balong ki jaka die dawai bala bu lingba ka scheme Pradhan Mantri Bharatiya Jan Aushadhi Prayojana hakaba ki pat ba kila panthiet dawai hakador ka babet Habakran haka jingrakhe ya ka jan aushadhi divas lingba ka video conference u Modi ulaong bakani ka scheme ban penyo ikidawai ki babha hakador ka bajam ya upai ba kalerap ikibadok dakaba penduna ya ka jinglut jongki haba kilet sumarpang Shu ulaong bakini ki jaka dia dawai sarkar kila pelai ya ki yeng ki badok bat kitu ki bashu ya bet ya biang nakaba penlut hadu kumba lai hajar hendus pak klor tingka man nakasnam nakabenta ban sumarpang Haduk menta ki don hanyo hajar saus pak khandai pu khandai teli ki bakum kini ki jaka ai dawai hakari bat henen kasngi u Modi ula IT saya kawe ka jaka ai dawai sarkar ka bakum kane ha North Eastern India Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Nigrims Shillong kumta kane kan long ka jan aushadhi kendra ka bahnyo hajar sanspa U Modi ula ong baka sarkar India ka don ya ka jingthmu ban plie kumba shipau hajar teli ki jaka dia dawai ke bakum kini nakabenta kibadok hakari habakran hakane ka jingyalang menteri rangba Conrad K Sangma ulaong baki dawai ki bala banyo na kini ki jaka dia dawai kilong ki babha batla dia ki hakador ka babet bha bat lakhmi lenti baki pat na keleng ka jelaken yo ban thiet dawai na kani ki jaka U menteri khana ka sarkar pedeng u Mansuk Mandavia ula don rengkat hakane ka jingyalang bat ula kular bakat nat ka badai pet kan a ya ka jingkersan shabaro kitu ki bakwa ban prie ya ki bakum kini ki jaka dia dawai ula ongru baki pat ba ki dei ban tip shaphang kini ki jaka dia dawai khnang bakila ban yo iki dawai hakapor ka babiang bat hakador ka bajam Haka pratarik uluber man lakasnam kiri satlak kaperthai ki jurakhe ya ka International Women's Day ka balong ka sngi kerpang ki kenthai ya kani ka sngi la rakhe ban wanra ya ka jingnyau marya ringkat ya ki kenthai bat ki chenrang ban rakhe ya ki maumer ba ki kenthai ki la kenjo bat ka jing pakhmat jongki ya ki liang bapher jong ka jing im ka phang pedeng menta ka snam ka long ki kenthai kum ki nong yalam ka jingyo ya ka lawai ka bakhain marya ringkat ha ka perthai ka bala shakta ha o covid khat khandai ha ka bayadai ba kani ka sngi buram ki kanthai u President Ramnath Kovind ulakantu ya baro ki pai nong nong kari ha kani ka sngi buram ki kanthai ban kershan ya ka buram ka ngan bat ka jingpen ko bore ki da ka bakut jingmut ban wengi ki ding pengkyang ki bakhangla de ki ban ya shakhmat ha kino ki benta Daka ba ai khublai ki kanthai baro hakani ka sngi kerpang u President kari ulaong haka khubor kerpang kabala penmi henen kasngi nakabenta menen kasngi baki kanthai ki long kinong ai mensiem ya ka yeng ka sem ka imlang sa alang bar kari hi baro kawai ha Shillong ka youth ka Young Women's Christian Association YWCA kalarakhe henen kasngi ya ka World Day of Prayer kam Pre-International Women's Day hakabaka phang pedeng balabu kalong latai ya ka sngi duwai halor ka nongrem ka baskham ki balaidon lang hakane ka jingalap ki kanthop ya Reverend BR Sokhya I Dr Valencia Murbo ki khana school na YWCA hostel bat ki wei day ka jingthmu jong kane ka jingrakhe ka long ban pinchlore ki kanthai bakin long ki bakhlan ki baslor bat ki babyang nala dehi habakran hakane ka jingyalang I Reverend BR Sokhya ila ong bakala dai ka por baki kanthai ken pinsngau nadu la ka mansiem ya ka ai ka baki sngau halor ki mat ki badon kam ban yakren ila ong ru bangi don kam ki kanthai ban trei kum ki nong yalam hakishnong ki thau hakithain bapher hakiri bat habaro ka wei ka perthai hi
Kari India kalakam sha uwe umau jam ubakongsan hakajingele persya ya COVID khat khandai haba kalala ban pendap ya kajing ai dawai tika ya palat ar klur ngut kibriu hakapor kabalingkot bha. Ka India kadai kawai na pedang khendiat kiri ka perthai kabalala ban pendap katne kajing ai dawai tika tanghapo akapor kabalingkot e. Katnat ka koi ka khya ka sarkar India kleathu bakajing dan ke bakot na COVID khat khandai hakari barok kawai kalapoi shaka khandai phun rio point khandai san na ka shispa. Kajing dan kibriu ke bedang shitom na kani kajing pang kalong tang komba iwai point hendriu san na ka shispa jong barok kitu ke bela shakta ha COVID khat khandai na du basdang. Hakabe day bat ka khubor halor ke beyo thamai o COVID khat khandai ha Meghalaya ladon arngut ke beyo pang henin ka sngi ha ka district East Khasi Hills. Ladon ru iwei ibla kwat na kani ka jingpang. Haka be ya day ba kani labu biang ya ka korpiu miet haka district East Khasi Hills nadu ka por khatwe bajimin miet hadu ka por san bajimin step nadu ka pratarik hadu ka khat sautarik menta ubnai. Kane ka day ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Laitli kijing blin bangi baro ngi ban bot perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjenga iway na iway pan. Habay dan lang haju. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Kane kadai ko All India Radio Shillong ine peteng biang bat ki khubor. Menteri Rang Ba'du Narendra Modi unplay ya kajingking Maitri Setu lasai kasngi lengba ka video conference. Katnat ki kambari kala pentip ya kani henen kasngi bat kala ong bakani kajingking kan penyaso ya ka India bat kari Bangladesh. Lengba kani kajingking ka Tripura kan long ka khardop syakathan syatela mingi hakaba anla ban penyaso ya kathan bat ka kat lieng ka badan ha Chittagong ka badan tangkomba prapau kilometer na sabrum. Ulat ke Jilla Meghalaya Satyapal Malik ula kular ba unya keren bat Menteri Rang ba Conrad ke Sangma halor ka jingya ki jong kinohi kai skul ba syutrai kontrak ka badangnya chaprang menta. Ulat ke Jilla ula ongru ba unpa ya usangma ba unwat ikilat kilenti ban penne ya ka kam jong kini kinohi kai hadien ba ula kendo bat ki banya keren ki jing e ba kila ya kendo. Kani ka jingya ki ba klemput jong kinohi kai ka blane la shita yaw menta kalami hadien ba Menteri katnat puli puthi uba lakmen rembui ula ong ba an pansange no ya ka kontrak jong kitu kinohi kai ki bam pat shimla pas ya ka MTET. Kini kinohi kai kilastang ya kani ka jingya ki bandawa na ka sarkar pakan le ya ka badai bat penne ya ka kam jongki henrei tat haduk menta ka sarkar kala syusngap menti ya ki jingkerpat jongki. Kakan huan ki Menteri ka Sarkar Meghalaya kala munjur ban penbhashu shu ya ka ain Meghalaya Lok Ayukta Act 2000 khatsau. Lawan ra ya ka Meghalaya Lok Ayukta Amendment Bill 2000 arphuwai hakmat ka kan huan ki Menteri hakabala terwa ba ka Sarkar Jilla kan yo ya ka bor ban thaw ya ka Lok Ayukta ka badan tang iwe idkhot lane bun ngut ki dkhot kat kum ka jing he ka jaka ka jing bun ki mukot duma bat ki jing nut jing sap ban penya ya ka Lok Ayukta ka babun ngut ki dkhot. Ka program pariksha pe charcha hakaba Menteri Rang ba du kari Narendra Modi unya phaliu jingmut bat ki khana ki banyale ya ki examen bapher kan long menta ubnai. Kane kan long ka sien ka basaw hakabala penlong ya kane ka program bat an penlong ya ka online. Lengba kane ka program Menteri Rang ba du kari unya phaliu jingmut bat ki khana school ki nohikai bat ki kime ki pa jong ki khana school hakaba ya dai bat ki examen ki banwan. Kajing penrung kerteng nak kebentakan ka program kadang ya syakmat menta lengba ka app MyGov bat kan kod haka khat sautarik menta ubnai. Kito ki bala ban yashim benta haka ni ka program anjit lengba ka jing yakop ka ban penlong online. Bat katung la poy syaka bakot jong kan ka khubor ka bala wan chapi nak All India Radio Shillong. Haka por prabajing nya sno ba ka Delhi station nak benta ka khubor haka tin Hindi ka ban buat pat ka khubor haka tin Phareng haka por prashiteng. Kane ka dai ka All India Radio Shillong.